Kasenjuk ki kentai kathaling sun zemen kalapangkut no minta kasngi ka arpandu tarik uluber hajara fulai ya ka program Women's Day ha Paris umsalai da ka mas bakhoj ukongsan no kanya mas hakati kasngi da i Reverend Father Caldinus Majau ha ka jing esnan lang i Parish Priest Father Leo Yabor but i astan Parish Priest i Father John Paul San. Lawan bansa kilang da ki hajar ngut ki pai rungit jong ubelai ha ka tei kasngi rakhe yaka Women's Day jong kilong kemi. But hadin ka mas bakhoj ladon ro ki cultural program bapher kum ki jingruai jingshat but kiwei de. But ha ka tei ka program lai jingren da local MLA ka Mahuti iba Charles Marngar. But kaladon ro ka jingpungkup burom ya ki chief guest ki father sister but ya kinong kit kam barim zong ka zone 7. But hadin balakut ka program la penhiarno ya kalama da i MLA ka Mahuti iba Charles Marngar. But laiti no siya ka Paris umsning na kamenta usnem hajar pusau.